Looking for a new course in nursing and paramedical course. Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Shillong Mynriang kabahap hapo Maring Kenang CNRD Block East Khasi Hills District kabajangai kumas 100 kilometer na Shillong bat 100 kilometer na New Shillong Township bypass kalapau kum kawai na Kishnang Hari Khasi kabla nang Kiew hakajing rap yo so watermelon lani uso kia patau. Laong bagajing rap yo new so kalas dang na do kumas san bat Henryus nam menchua lingba uwe Nongrep uba inda Nongbri ubalas dang ban penyat yo so watermelon ha Shillong. Hadian babun kinong thiet kila ai jing ro ya kajing snyam ba kajing thiang jong niu so kiwei pat kinong song snong ru kila sedang ban bot ya kani kajing rap menta bun na kilong yeng ha snong Mynriang kila sim benta ha kajing rap watermelon bat ka jaka rap ru kala sei so bha kabal pen long ka lat jing yo kamai ka ba kong san ya kinong rap ha ka than na kaliang kinong rap kila ong bo so watermelon ubami na Mynriang ulong ubabang ubathiang bat wasnyam ban bam Kila ong ru ba am dai kom ki kattu katne ki so ba wana shabar jalla ki ba jumi hakikot khubor halor ka jing penan kam dagi dawai ki bala ban kata ya ka kot ka khia hakaju ka por ki Nongrep kila Kyntu ki nong khayi bat ki Paidbah ba kin Kyrshan da ka ba thiet yo nu so watermelon ba mi nakari khasi la jong nang ban Kyntu ya ka jing em jong ki Nongrep kila kerpat ru ya ka Sorkar jalla bakan phai khmat bat bakan ai jing rap khambon ya kani jing rap ka badang thamai henre ka bala ai jing kerman bat ai jing kamai ya ki babon ki long yeng Nongrep hakashnong Mynriang Medon hang ne ban pensel na kaliang jong ni ki Nongrep watermelon na poshnong Mynriang kata kalong bangi Kyntu bat kerpat ya pi baro ki Paradok prasnam ki perlok projor khamtam ki paramarjan marpa ba pin sabha banwan banyatit yu so watermelon ba pinmi na pushnong Mynriang ot ni ai kubleru ya kitu ki paradok prasnam ki balawan bantit yu so na pushnong jungi kabal pun suk sibun yangi ki Nongrep watermelon na pushnong Mynriang kumta sasisin siwat na kaliang jungi kum kinong susnong bat Nongrep watermelon ni kwa ban Kyntu yunu so bami na pori kasi jungi tingi kerpat di baro kat ki bala pin so ba ban yasim yunu so watermelon bami na pusnong jungi udah so babang batiang hot kala ban ya fer kador kumbalong so tukhar henre tip bo so bami na pusnong jungi uso uba tiang hadu kata-kata pat kadon kates kani fer rangi khe rangi thet so bumi na sor mane na bumi na kiwai pat kijela karon gani fer abangi bam so tekumta na kalian dumi kum ki Nongrep watermelon ni wer ni khot ya baro kinong susnong ada phi don ka mesin manya iwe prakasi sobha mane Kyrshan yangi nak bathit meso nang ba kanong ka jingker khu kanong ka jingtoy ki Nongrep mendosnam ni lerap sibun idon kam ya ka jingira mar kalian jopi na bo pintit pinmat pinsotu adu kanong jingtiang jingbang so bumen posnong Mynriang Habatin Paidbah ki kishap kashap plus F Ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya